She's the it girl, she can't control it. She has it. Kaseng Nyotrap Integrated Territorial Organization Lanehito Eastern Zone Ribhoy District. Hapo ka jingelam usamla Wilstar Sun kum President, bat harengkat kinong yalam bahakmat jong kaseng, kabalaya senran langru daw samla Shania S. Nongrum, ubadei u Legal Secretary Central Body, uba longru u in charge jong kahito Eastern Zone. Mentagas ngi kakat pratarik jemang arjar arpaulai, kila lejbu da ka dorkhas ha ka office jong u executive engineer jong ka MEECL umyam, halor ka jinghap jong ka transformer ha kendo, kabala katto kat nebnai, kabala yo iru baya katay ka transformer, kaday ka baklem shnapa kabha, kumba kaday banlong da katanat MEECL, kabadon hanong rim umpowin pelun Ribhoy District, kabala bu jingma shikat day yakin nong shong shnong hakatay kathan, kamtam hakum kanay kapor slap kabamenta. Menta kasngi ngi nakalyang to kaseng ni layo ka jing ujor na kinong song jong kadong kathan jungi kata kadai ka na umpowin but men henehi masnyo ka jing ujor nakalyang jungi ngilalet ban jingo na jong hikmat ya ka way ka transforma ka bala hap no po kandau digi bobon teliki senam but habang ilayo I ya katay ka transformer yu I ba kala hap shisha but klem ka fencing kabubu shibun ke jingma ke jing mensaw kinong song sinong hang tu kamtam sinong kendong kirep kiriang apor ba hap slap kan sa don ke jingma ke jing mensaw takumta nak leng jungi ngilai wan ban kendu ya engineer ha kanika janmet bat nak leng jungi lakular ya ke ban le stom ban ya chakmat ya kam bat kumju ru nak leng jungi ni ngin om song thaj ngin yai buat din ya kani bat hadu ba kan urlong kakam bat ke jingker paru sekinong song sinong baro jong ka them Ribhoy ke jongi hi ba kin sobha ban yami khmat ban complain ha badon kum kiniki khap ki ba mat ke jing kum kinong song sinong knang bakan ombu ipi ha ke jing map ke jing matsang